Yero you try. Hallelujah. Ko kin men. Bat ki para ki beit ki jonga. How try Jesus Christ. Para bangait beit. Ko ki kon ki basus pa ki jong blai. Ublai it yang ai pi. Kene kapor baba. Kapor ke bakordor. Ya ka bangan yo bantuai. Na ka banta ke jong pi. Kidon na pedeng jong pi kilong kapa. Kidon na pedeng jong pi kilong kami. Kidon na pedeng jong pi ki kun samla. Haba pi syakri yo Jisu. Hau pi kokngo yo Jisu. Hau pi im baru Jisu. Hau pi yaj baru Jisu. Hau pi le ika monu Jisu. Haba pi kokngo ika ketien jo blai. Haba pi le kat kum ka ketien jo blai. Pi kendu jing pi mat jing pi syam jing pi don haki jing ka jing ka jong pi hakane ka por ngan Krisyan ye pi bat ngan pendam ka jing duai na ka benta ka jong pi hakane ka por ka bakenta pi pediang ne kane ka jing Krisyan jongi ye pi ha ka jing duai lada pi pediang hakano kono ka jaka ka bapidon bat hangno fidon pelait ka por ba koridor jong pi shimben talang bat nga hakane ka por haka jing duai ya ka bangan yo ban duai na ka banta jong pi nang ne umun sim ba khoi ublai un pen shait bor pi un Krisyan bor pi ka khti ba bahas bun ka jo blai kan ya rap ye pi kan Krisyan ye pi uno blai ba pi shakri usngosen ye pi un le isna ye pi u Jisu u kapten jong pi un yai hashwa jong pi tegane ka por ka bekenta shwa ka bagan duai mata jong pi ngap diang sio bai pi kilong kapa kilong kami ki kon samla kan tebet chenrang ki hap ki baret wai po wai baro deka jing et ke jo belai deka jing et ke jong Jisu ngap diang et ngap diang sio bai pi ka por ka bekenta ngai ku belai fi hake kerteng ke batiang ke baem ke badan ke bor ke jong try chingi bo long u Jesus Christ ngai ku belai et ye fi hake ke por ke bekenta ngakan tu ye pi ngai aware pi shua ke bagan duai na ke benta jong pi pediang ke jinga slok ye balingkot tungin pelut ikapor ba koridor jongi begini syashkor ban yo sngau ika jinga slok ke balingkot ngai ublen dekar kui fi un dekar kui nga un dekar kui ngi hakane ke por ke bekenta ka jinga slok jonga pedeng jong pi kalong na ke ketien ke joblai London Bible hajan jong pi pila ban shimika Bible ban puli lang bat nga ka por ka benta na ka ketien joblai ka bangadon ban puli pedeng jong pi Syaki Hebrew kat ar nang ka dekat ka baar ki kintin bat ki ketien ki ba angkum ne da ka ba khami syau Jisu unang penlang bat unang panjanai ika jinget jongi uba namar kata ka jingkemen ye ka balabu hakmat jongo ula sya ika ding pena uda iben ika jing leroin bat ula syang hakakti kamon ka khat ublai yero itrai ko kilong kpa ko kilong kami ko ki khon samla kan tebet chenrang haba pisha kriyo Jisu hau pi yaj baru Jisu hau pi im baru Jisu hau pi kokngo yo Jisu hau pi le ikamon ga jong Jisu hau pi im kat kum ga ktin job lai pi le kat kum ga ktin ga jong trai pi nget ika ktin ga job lai pi ma ika jing pi kendu ika jing pi syam jing ga jing jong fi kani ka wai ngadan man ong fi ha bangi im namanta ka himau try
Habangi ya be thong ban pen poi la de. Ke jing em jangi. Shika hima u Jisu. Pitip na. Hai na ke perthai. Ngidon na ke manan thama. Bat ngidon na pedeng jang ke jingala. Ngidon ha pedeng ke jingya kesai. Ngidon na pedeng jang ke jingya khun. Bangin sai ki bor. Bat ki kor ki chome. Nga ong ipi ka por. Nginom pe shika diang nginom pe shika mon. Nginom pe shano. Pe shau Jisu. Pe tik. Shau Jisu. Ka Bible ka. Bapin commit shau Jisu. Pe shau Jisu. Pe ika jing krau jong belai. Pe ika jing la ka jong Jisu. Pe ya ka bor ka jong belai. Ban kershan ya pi. Ban kershan ya ka. Jisu jue konslet ya pi. Un e rang li ya pi. Da ka bakami shu Jisu. Dala dehi. Nganala dehi. Ngamla ngamla ban le Pitip ne. Pilong ki bam janai. Ngide ki breu. Day bala panjanai lupa yang aya pi. Handwrite deka bagi mare. Shau Jisu. Jisu kai. Deka ba ushim ya fi. Umap ya fi. Usai pengkoi ya fi. Ulau ki jinglong barem jong pi. Ulau ke sokti bajot jong fi. Upen pong kai. Ke sokti ke batamai. Ke sokti li kai. Utau tamai kai baro. Haba PM baru Jisu, api yad baru Jisu, api syakri u Jisu, api kongo u Jisu, api le kamon Jisu, api im kat koma ketin jumlai, api yad kat koma ketin jumlai, api kendo jinge, api man jinge, api syam jinge, WhatsApp ting kiri jinge, baik syaka jing krau u Jisu, baik syau Jisu, daga bakami syau Jisu, uba penlong ya ki ai baro. Uba penlongi ke ai baro. Uba penmannya ke ai baro. Dai ma ukai. Uban pensyai bor. Ban kershan bor. Ban penkop bor. Ban yarap yang ban yarap ya pi. Udai ujisu. Ujisu. Pol ongkom no. Pilipi sau dekat ke bekat lai. Ngalak ban le ai baro. Day mga mapi ngila ban le ai baro ngala ban le ai baro de ka bor jongpi de ka jingla ka jongpi de ka jingmot jongpi da ka jing penshat bor blai da ka jing kershan ka jomblai da ka jing pen ko bor ka jomblai ngila ban le ai baro hapi syakre u Jisu piyat kelenti ke bakhi Kalenti ke bakim kadai ke kharu bakaram ba. Kalenti ke bakim kadai ke bawit ba. Kalenti ke bakim ke bampiman ke pi kenduro. Dan ki syak ke bathar fi. Hari kadang ya pan. Kadang suk. Kalenti ke bakeloit bede. Ningkong ke keloit. Kadang ya, kadang ek. Kalenti ke bakim bede. Syakaman kalam ke besok. Ya ong ifi. Kiba syakri utrai. Kiba imbat ublay. Kiba yait bat ublay. Kiba imha kahak. Kiba yait kahak. Kiba le kahak. Kiba jinjar. Sam life sound. Dekat kiba kat kendai. Ki jinjar rubahak. Ki don shibun. Henry utrai. Upelai yau. Nakine baro. Ketin jomblai kam de ke bathak kam de ke bajler. Ketin jomblai ke bah oit bat ke bah amen. You right try. Hawa pima di ke jinga. Hawa pi kendo ke jinga. Hawa pi syam ke jinga ke jim ke jomfi. Ngitip utrai unom e no ifi. Ngitip utrai unom e no ingi. Ngitip utrai unom e rangli yang alem yefi. Udan ke jingkulan. Naga gospel jom Yohanes. Kat sau dekat bakat perang. Uangkum ni
ngan om e kun swet ya pi dalile long lembat ngabat pi ka jing don rekat ka jok try ngalong kumne pedeng jong pi ka jing sumar ka jong bleng ngalong kumne pedeng jong pi ka jing da ka jong try ngalong kumne pedeng jong pi long kumne ru ka kata ka jing sumar ka jong try da ka ba kami jong jisu unang pelong ye kai baro ang ka Bible hang ne kebaning kong upen janai ye ka jing shekri jong pi upen janai ye ka jing em ka jong pi upen janai ye ka jing mot jong pi un pen janai ye ka men sim jong pi un pen janai ye ka dok not ka jong pi un pen janai ye ka jing shekri ka jong pi un pen janai ye ka jing ka jong pi kadang nak akti ka jong try un pen janai ye ka jing ka jong ka jong pi hallelujah how blay kadang tang ka jing kemen bat dan tang ka jing sok jisin pi shekri utrai pin syam ka jing kemen ka jong blay pin syam ka jing suk ka jong try hakaman sem ka jong pi habadan ka jing suk ka jong try habadan ka jing kemen ka jong try haman sem jong pi pin syam haman sem jong pi pin syam ka jing suk ka jong blay pin syam ka jing kemen ka jong try hakaman sem ka jong pi on the pleasure kriyo try hallelujah yaro it try udah jisu bagi syekri badap te ka jing kemen badap te ka jing suk hakane ka por ngan kersyan ye pi ngan bu jing duai nam ta jong pi kilong kpa kilong kabi ki kon sam la kan te ban shen ra how pi shekri try pi mat jing a pi shem jing a pi kan do jing a tu ni duai ni ka por try jisu ngawan ek khmat jome ngapendam ngapenrit ilade ya rab ini ki khon jome ya rab belai be jinga ki para bat ki men ki jonga ki ba ko ngo ye me ki ba i ye me ki ba shekri ye me haba ki mat ke jinga haba ki kendo ke jinga nala di shisha ngimla ban ya ksait ki jinga lam de me try ko jisu men kershan men pensyai bor atrai jisu ko belai jonga umen sim ko jome un ya rap un sngau snai un isnai yang ini kapor ke bekenta ya rap ini ki khon jome isnai ini ki khon jome le isnai ini ki khon jome try jisu ya rap iki belai jonga hallelujah aduai ba kading jome sim ko kading jonga revival ke jome kan try ka GM jagi ko jisu simple ni ka jing duai jongi na mega pan kini kerting jisu amen ublay jonga jing sok baga jing sok ka jongo kan shen shara ka GM jompi hapade ki jing ek ka pi kendo hapade ki jing ek ka pi don ka GM jompi ko ki khon joblai ya sheprang ban shekriyo try ya sheprang ban bod yo jisu ya sheprang ban ko ngo yo jisu ya sheprang ban im kat ko maktin joblai ban le kat ko maktin jom try what shep te o try long lem ban pi nam ta